la sedang ban itanat samla la sedang ban ayu kim tip syu ya kata ka jing yu bon menta ki la klet hagini ki juk ki bamta ka mot kini ki wat kita kharu ki la klet ya ka juk ba ka don kata ka sistem jongki ndrei ka jing e cho jing e ka la don haki ki la itanat kum tu uni bakham habriu kum tu hadu ka por bagi nadu ka por bagi la sedang ban puli ki school ki college ki la don ka jing cho jing e te kani ka long ka ba ma hi ngidei ban sneng ki khon ha kani ka bedei ba kani ka banta te kini ru ka long ha kata kor kom hi mari dang de ha kata kini ki ba ka kani ka baja ka mur kadang ja ha kini ki kenta ha kini ki arta ki kerta jongki ki badang long ki arpo arpusan snem kumta ter te kadang de ka por ki te imat ba banga batai menne ba ka long pressure bet mo na yeng bahaban itu abad ini nai lesi ka hakane ka bagaja kan ka case kemot ka kan thei la don lupa so uai pat ti perlok sesin pat ka pedang so bhai phi sakane ka video jonga ka bamenta kumba philai I ka title jong kan ka video bat ya ka thumbnail jong kan ka video bat haba phi page ya ka thumbnail kemot ba phi ui ka don ka ka jingja te ka ne ka de ka jingja ka basisha hagni pon kawan ra PR teli kimat kata gawe ka long ba ka kadang long latest menta kata ka de ka Ketan murder case kani ka baja po Maharashtra Pune tebat gawe pat ka benta ka ba ar ka banga senrop lang bat kani mangawara lang hagni ka video ka long ka fraud and scam link ba ki social media kum ka Facebook bat ka Instagram nomor bon nangi ngi penan kam ya ka Facebook bat ngi penan kam ya ka Instagram itu perloknya ya cekmat kumba PUI haki national news bat kumjuru haki news channel ki badon hakani ka jela ko jongi te kani ka jingja ka ba laja po nyele choi kani wani kong mo kani ka jingja ka ja haki ni gisngi dang ha ka khat pratarik jong uni bunai jun mantau snam bakala ja ka wei ka jingja ka ba tang naga dau ba kadon ka wei ka brio ka balaya deb bani penbet na dong sedong banya tho song kurim bat uta hendrei naki egi daw naki egi jinglong ki bangi kum ki bring mla ban tip ban mla ban perkat kadon sa uwe pat usamla jongka te kum bagi long ki dakhar sin bala lesi mo kadai ka dustur jong ki dakhar nomor ki dakhar ki pen pej maki ki bishar maki ya ka songkha songman ya ka ayu ki pen pej maki ki bishar maki uno pin songkha bat uno pinya kumta ter te imat kala ban long kata kurkom nomor kata ka di dustur jong ki dakhar hadu mentaru te nomor ba kalong kata kurkom te ka ne ka brio ka bakar tengka sia goyal kala don ka jing te aktin bat uneu Ketan ubadai businessman na po Pune Maharashtra ti ka jingjat lenti ka jongki hadu ban poi mo ka jing na liang gi bahyeng sem gila pen ya keren kumtu nomor ka kombat ka dustur jongki dakhar kamot alada u shinrang lane ka kanthei te kisat long kata kurkom ngasu batai nomor nga im sinisha di dakhar nga tip bahai ka dustur jongki dakhar kalong kata kurkom ba u shinrang unde dakila mon chuana yeng ki arliang mo na ya keren ka jing hapadang kani kemot kamdan kajing ye kandan bet kita kajing ya snguthu jungmut jong ki bahyeng ka keme jong shenrang bat ka keme jong ki kenthai ha kajing ye dei jong ki tong ni pen chong kha no yakini ki khon jong hi ka khon jonga ka kenthai bat khon jong fi shenrang ka dur ka daru ka babrio te itnat bala da kini songkha te nangta pat kile kamno ki penyakren kinya kando lanung inwan hayeng jong phi ki hablet ki shenrang ban leit pej teng ru ka sedan ba ki hablet ki kenthai ru te nagaling laban long kata kurkom hi teng haka dustur jong dakhar lej ushenrang ban pej mo ka kan thei ka long ka bakum no ka badan akor ya ka akor ka burom te ban ong masulit pej kumta mla ada ban tip ban yuma wada manga ma phiru lada phi shelang samla ka por bangelang samla te kamot syok ka jing ie te sungthu kita ki phidon akor na phimdon akor tang baladon ka dur bhabriu tang baladon ka stai ka yu la hangta la chok jing te kini ki long kata kurkom ba kilej ban ya pej te nagaliang jongki arliang mamla ki kimegi kpa bar senrang bakan thai kila ya lej pej khon kalong kumno ya keren long kumno te kis dalaya manjor nang ta sisin bala manjor kan thai ta mar pitip em ka kini ki dakhar chane ki hapseu ka ta ka dowry system ka ba ngyong ma hapseu de ki lak
ban hagi juk mentali dari ki penyo yu brio ba kumapi ba pi kham brio spa kham biang lele da pi de chadakar kamot penyo bet ki kente ki ba biang ki ba yu pidale kila yu bet bar balai ka dayo yu brio ba khamdan ka business lani ka no kam ka ba biang kamot ki kente ru ki kloi ba ban accept ya kata ban long hakata korkom ban ya keren di kan ya kaya ya kata korkom ti hadian kata la ya menjur lang te la ya yu la ya bu sigi tarik ban ya fix ya ka engagement kam slam kam ju simpor sa kam ju kam long re kam sangi kan sa ka rikasi jongi ngi da bu ra ka por bat ka jing penyat jongi ka compare naki te maki ki la bu ta ter ban ya keren no ban ya penbet no ban imat ban hapo si benai la adap ka kam bro bat ya tho bat penbet bat yu te ha jing ja jong aki kalong kan ikom na ying na sem jongki kila pendep ya kata ka engagement kamot ka jing ya keren arliang ban ya menjor ya kata ka jing ya tho jongki te kali ja no kumni nomor ba kata ka kante ka dika sia goyal imat kadon sa uwe pat uba ie cho men sim uba la bandong no ba hagini ki juk mo dadu ki kena klung kena mta kila sedang ban itnat samla ki bala palat kum tu tang maria poi khat saw sasnem kila itnat samla menta phi kum ki megi pa ki ba phi yu ile ki jong ki kon ngaru ngadon ki kon ngi tum tu long yu i ga imlang salang kalong hakata kurkom la sedang ban itnat samla la sedang ban ayu kim tip syu ya kata ka jing yu bun menta kila klet hagini ki juk ki bamta kamot kini ki wat ki kharu kila klet ya ka juk ba kadon kata ka system jong ki ndrei ka jing ie ki jing cho jing ie kila don haki kila ya itnat kum tu ni bakam habri kum tu nadu ka por bagi la sedang ban puli ki school ki college kila don ka jing cho jing ie te kani ka long ka ba ma hi ngidei ban seneng ki khon hakani ngidei ba kani ka banta te kini ru ka long hakata kurkom hi magirang de hakata kini ki ba ka gani ka baja kamut kadang ja hakini ki kenta hakini ki arta ki kerta jongki ki badang long ki arpau arpusan snem kumta ter de kadang de ka por ki te imat ba kubang patai mene ba kalong pressure bet mo na yeng ba habanya to ba duni ne le sik hakani ka bagaja kan ka case kamut ka kan la don lupa so way pat ka ba jar ka ba kamla ba ni thu nomor ka dakhar kamju yathu da pi don samla na pi don yu kimla da ba ni thu kin hap chu ngap bet kumni kin hap chu yu bet kumni la da ki la dai ka por jong ki ban yu kimut kin sa le ka ta kom tang ba kumbang ong ba ka dustur jong ki ka le ba kin hap bet ki kimi ki pa ya ka song kha jong ki kin sa kin select ma ki om dei kumanga ma phi ba hapo ri kasi jong ngi tangi ya jet hi nya lang da ki snem teng don ki ba ya lang da ki bon snem kanang bang nya sung thu apa deng arngot bang nya poy hadu kata ka jing song kha jong ban kalong ka ba don kam ba bangin hab ya ling ba ngin hab ya sung thu jung mod ngin hab ya sung thu iwe te kum tu kumbang la batai te kalong kata kom te nomor ba don ka ta ka jing mo ka lop triangle kumbang ila ban ong no te ini isia goyal ila plan bon bahagi taki plan jong i kumno ba ngan light na kani ka jing ya tho nomor ba sisin la don da uwe pat usamla uba e kalong ka ba e ba penyatho bat utu usamla lani utu sinrang uba syu penmon na yeng nasem di hakata kurkom kalong ka ba e sisala da perkhat mo da ka dei ka dustur jongi ki kasi te kumon isim ya kata ba aga dei banong kumta amar ngiru ni habdan kam ban ya keren ban ya lenti bat i tambah kita karpat kamban kata dengan nyelek mno te kani ka jingjag mut kalong hakata kurkom te ki hab yuwen ban light na kata kamot iplan no da kata kan ban weng no ya una kani kalenti kenang ba ngan long free ka kani ka jingja kan ka ba yu ka long kumba long haki por jong u lada pipe ja po ki ni ki national news channel kila ngalabun ngalape baki kidang ki ong bang nakin mau ka jingja jong u raja bat ka sonom ka tu ka kes ka badang mencem snem kani ka kes ka badang jam mencem snem te kimot kam da tan ka jingye per naka jingja hapdeng usonom hapdeng uraja sorry hapdeng uraja bat kasanam mo sanam wan sedu sya seora ban le kan kakam ikitu gila de betho hadin bala de betho ka bajen jar wa kini ki dakar sin bala syok jing it ni wa nga te nga teng mo ngong balai mo teng ngasu perkat haldi mo balai kan ni ka dakar kam ya chino ka dustur jongki ban ailat mo ya ki bakin ya jit ila ujong te kumbale ka dustur ka jongi ka de ka best ba kamron kata ban ong to penmon ime ipa penmon ime ipa fi kam yahap balik saja ki berkhaj
saja kum kini tengah ngangit ba barokhat pi sung thu ya ka ba yu la phim sung thu ru la don ki khubor ki ba mi mo kadai bi kata kan ni ka sia kala don la ujong u boyfriend te ya ka jing penbor jong ki kme ki kpa ban ya shongkha bat uta te kamot hakata kurkom la dep engagement la dep penbet nadong shadong stang ban ya tho pi la dep fi ya ki news pi yo iba tho fiancé kamot ka kanu ka mo kala don ka jing kam dai su girlfriend boyfriend kamot kadang dai tang ka jing lang kumto ka jing ya lang samla pat ya tip hieng ne la le si la banong la ya tip hieng ru la dep ya yu kumto girlfriend boyfriend ki bangi chat yu kamot kadai kata korkom fancy kamot kadai la dapi page kan la dapi wat hangno pin semba kadai ka jing batai jong ka kalong ba kadai ka la don kata ka jing ya te ktien mo banyak tho kadai kata te hadin ka fancy kan sawan ka husband wife habangi la dapi tho te la long cilok te kombaja ya uni u raja bat ka sonom kilek ya katu takis ke balaja po haulius nem baladap sport sora hadu mentaru bekarang don kumni te kalong kum kini ki berkhaj kajian namar kita khar hi te mla banong ba ka ba ba namar kani ka juk kejingkela jong ki kejingkela jong kapor imat nadu menswa baki penan kam ya kani ka mo ka juk kata ka juk ka jongki ban ya shongkurim kamot hapit de kimi ki pa habled teng nga bangamat sani kan yathu ipi perlok bangamat sani kan elong kamut banga khamnya benia ha kan kumpa ong no mo ya kita gilain namar ni ngim tip te mo ka dustur jengi kalong kumai te ka dustur jengi kalong kumai te bat kini ki banga saya trilang sani nga saya benia nga saya keli bahan namar ong kumno ka jing elong pi ba ilok to yathu mo ka sedang kut ong ngi tem tip ai ra saban ya kat wat ka beri ru tip kadai ka kiladep kamut kiladep ya pecua ki kimi ki pa ki kimi jong senang ber ki kimi jong kentai teng gidon ka jing ya dai mo jong ki khun jong pi kumang la matai mane khun jong pi u biang ba udon ka kam ka jam khun jong aru ka beriu ba ka don ka jinang jing start kumta teng nyelek kumno nya punya tho no ki ber ngot te kalong hakata ka rukom ka dustur jong ki rakhar te dalong hakata rukom kamut ka jing it pat mo sisin bang yalong si nya te ka yeng ka sem kamot ka background ni ka dai ka jing e kum ka balong ha por ka si jong nya te ka jing e chi samla nya let kendo kumtu nya share kino nya plan kumno te nang tang ya plan saka kumno nya le kumno nya tho ne kumno teng la kali kan thai pi ta mo la ya phla te la phlu jing e ta kalong ta ru kam ni te pi kam pi smart jing sem eng te pilong ka bariu blai te kwa kan ban sia poi song khan no kum tu mo ban sia poi ban sia song no klem da ya kat kum karukom ko jing penyaj mo te hakata karukom te ka wara ka jing sotanat ba hadin ba kilai discuss te tong to pi saya tu no email ngarong saya tu no email te la da ya menjur kemut sawan kai fi siang jongi sawan kai safiru siang jongi ngenya pen bet sakmat pat nang ta pan dalai itu itha kum ta na yeng na sem kila kli to ket kum ta kilong mela amon yang kata ka brio mela amon te ka song kumon jong me te gilong ki ba kumno ki biang ki yu kum ta kemut te ka sawan kin kata ka jing ya pen bet arliang pat ban ya songkha hab ya kren gi kini nga banga dai brio banga ya tho kan nga ngala experience tang sisen experience ngala suthu ka long yu ma nga ya daglenti te kata kurkom kan la ya keren ki mama la ya lej arliang mamla banya keren halor bangi ngila don lupa ka kata ka jing yu ma ndu bastang ngila don lupa kata ka jing e ngabi ba ilok jongaling ngila ya slembang ya don ka relationship kumta te hadin kumtang ya berkat barongot ngini ya daglenti babha ngin adu manganda poi kadai ban long kum kata kalong tang ka example mo kanang ba hakan ga juk bam ta ka ngihaban bot nuksa ya ka lenti ka babaha bat ya ka ek babaha hingi haban bot nuksa kata te kalong nganga suku ban ong mo gawe ya kini ki generation jongi ki khun samla ki badang ki badang he dang san hakini ki por long ki pasian bat ya kata ka buram akor namar ka jing im hakini ki juk bam ta ka adai ka ba ka ba jenjar ba pin im kan phimla ban sania la da phi long ha kan ni ko kom ko phimla ban sania ya no teng phi e chamla teng phi don no i jing thut kindiat kan sa chum tu teng kin jano kini ki e ba phi phim te be te ka ba ka long ba ya da jing song thu aba phi la ya he ya san phi don phi lang samla ya da ta ka buram ka akor ka ba phin ya song thu jing mot be ya kran ki ya ka jing ya phlu jing e jing phi
da kita ki kentin ki badan akor dan buram bat ya tak lenti to da galong hakono kono kom ko song man kumbangi ong no ba om ba baro ngin yo ban ya tho kum tama ya tho samla hendai tang ka we galong ba lada pidon ka jing ya song thu bat khamtam ki ba hayeng sam nomor bun ki bri ki ba baduk ba kordu tang yo ban ya khawai ban ya le kata ka yu hendai tang ka we galong ba phi la ya hun phi ya e kum tu kemot kala long ka ba baha palat phi poy ka buram ka kor ban ya songkha kum ba jing penya jong ka niam ka jong ile kemot ngang badai na balang presbyterian to pia chongkha la ban panyatho yaki kamdan kanu ga jing la ban panyatho yaki hadin pila chongkha ru hadin katu ka ne banai ka kum jing panyai jong ka balang presbyterian jong ka jing panyai jong ka KJP assembly ila ban panyatho te kawe ga long ba phia ya kalenti ka ba mod kata ka kamdan jing tam dei ban ong ba pnya samla kum tu pnya tang na jorong rei le se pidang usin rang ru dang don sawe ka kan theru dang don sawe simbit tang gawe ke jingmot apa pidan batno apa pi yano pidan ke jingnya dei batno simbit tang kata kalenti lada omdon kemot nandu ke pas dang hi pen kho jakata om dei sim keput yano kumbalong kini ki dakar mo let's say kumbaga ja kini ki jinglong baja la dei sakasngi ban ya tho no la pen bet le kum tamo ya jing embrio kan e kalong ke ba ngale kum kini ki ba ngakermen ba kan wanja hapo gari khasi jongi nadu baja ka to ka jingja ka jong u raja alim baga sonam ka plan kum tu am kwa bagan wan telap kani ka pap kasang apo ri kasi jongi kari kasi jongi kari ka ba ka ba buram ka ba tip ya ka an ka ba tip ya ka buram blay ka ba tip ru yo blay te blay walam dan tibat piru kum ki khon samla ki badang im hagini ki generation ki mamta sanga ba banya leng ba gini ki berkhot ngi ban sung thu le si om dan ba batai pi phang kita ndrei nga habang apet benya ngawat benya ngakwa ban wanra ban pensailem te lada pipiang yakani lada pipiang te kasong hakamon jampi te perlu ka video kala ban jorong ngalabu sakani jing sisangam dan kamsu ban yu ban kren ding taba to kendiat yakani ka fraud bat ka scam hapo ki social media ngan perkloi kani mo lada don kam nagaliang jongpi sa ai ki comment ki jongpi ka ba le singan sa kam detail ru yakata te kani ka fraud and scam ka ba teng sa yuan hakini ki social media khamtam ka ba khamjor bhagade na po Facebook ngala long experience nomor balai ngala mat bun ka por badang tri po delhi bun bagi bapun yang ki ong ba uta u lingba ka jingya text ka jingya kandu perlog jongki po Facebook te ka jingya discuss jongki ka jingya plajing jongki ngam tip ya kata ki ong ba u perlog jonga uta ula u mod ban pha kata ka gift ka bahe ka bala song dor daki paulak am de chu daki hajaru daki paulak ka song pisa ka bahe ka senduk ka bakat kani te le kamno ula phone yanga ong ba ngin pen poi hangta mo ha por bang tri po delhi le ngayo bun ba kini ki message ki ba anapo ka than ka sinong ka jongi te ki ong yanga ba pidon sa delhi te lik pen kren lang se anto po custom office po airport bakawan kata te kala poi kila pen bej kini ki fraud kata perlu ka datang ke jing pen bej jong kini ki fraud te ki le kamno kila ada simpisa kila ada penbeja ki hakar kom ke piang jai pajai te ngasa batai sibit kawai ma kila ada yu kila pen ite kata kani ka ksiar kani ka katiar jong pi kani ka pisa sisong te kalong safety ba ngin penyai beling baka ngin pha be ka flight kum tu te kadon kami pi ba pensiu san hajar te dala yu ki ong ngila le sibit kila batai ma ki ngila le jang ni ban register ya kani ka yu te na kani ka custom office yu ki don kam ba pensiu sa 10,000 ba kanang ba kani ka nomor kadon ka pisa ka ike idon ki tiar ki barem ka amount ka ba pha sa piru kala bon ba te ki kwa ban ong pi sen sa 10,000 te kum ta ter dala ayu pat hadin kata da pila sen ni kata pisa pat te ki la kular kani ka tiar kan sapoi te menta kala don hapo airport apo custom office kum kita ki ike berkhot ki ba jaya bun ba ki baca khamtam mi kini ki kilong kemi jongi mo kilong kemi jong kari khasi kingat ya kani ngam la banjar keteng dan ngajar keteng kalong ko mga that yaki ngam kwa banjar keteng idon ba ki yu te ndala yu nang tapat kila dap tap ya kapisa san hajar nang tashi pawajar layo maki te hadi nang tapat kila kulumar te ki kontak yang nomor balai bang porbagadang trepo delhi di kontak ki ong balik pen page kata nomor kila dap sendut na dong sedong kila dap sna kumba saiwan ki parcel ki city ai kum to kila dap wan haki kinong sa lej sawat uni number hanna po custom office dia saya keren hang tu kin le kamno nomor custom office de latip bikin hapset kita ki brio ki baparu ki dina mla bantip te kila yo ka pisa jongki kila ada blog bat number bat euro kila ada blog
te din bagi la blok number te pinyo ban call so sai te ki ayo to number mo sisin bang ngamat le kan ni tengah don deli te ki ayo to number por bidanya ikum to te to number la ai tengah la phone tengah hai ga don te yang awang hana la pi kwa ban yu ni te sen pisa san hajar bangan ngan penle mangan ni dan kam ba pin kuslai kan poi bet te ngong ngapat ong kum ngong ka location jong pi ka dei ai la pi metu ka location ru ngan trace ya location jong pi dengan wan ngong mentang la sedang mi nomor ngadap trace ya ka location jong pi dengan wan bejang tu dengan wan ya kendo te hadin wong em dan kam re ba pin wan nomor ba ki bro ngila pen biang bud ngila ada pen biang lod te ka don kam bet sa ba pin yu ba pin yo bet sa ong ya i ba kum ta te hadin pat em ngong bang ngabuan nomor ba utau bri wong ba dei na po custom office ka jing thok ka di tang jing thok te ngong kom tan jing e ban poi kan ka tiar te ong em tan jing e kan sa poi ben te ngong to ngalawan nomor ngahapan sek ngong nai pat delivery ka tu tiar nai pat pha re na po delhi sa go hoti ka bari banya te ong nai pat pha re sapa next ngan one show manga ngan one sek le se lada yu ngan sa sim no manga ru ngan sara no manga ban pen poi nomor itu iba yu ide i relative jonga te tang suang ma kum ta tang ngada phone bang sa sipang per ula blok nomor jonga ru te ngalatip jingsang ngalatip tip igani tang manga ko ban twist ngaku ban le trick yu gan yu tang ba usung thu ba uni briu iman udai briu ba wan sibet le sen ula ban wan ra daki trup sibon lane daki pulit sibon komod ula dap yu te ula dap block number udah le komod sim card udah bread yu sim card ru tadang track bang ka location jong upat ngam yo shu tengah sung thu ba ka deka fraud kan kum kini ki ai berkat ki ja mdai tang kata ka jing thu jangan ki jabon ba te kum ki para kasi ki ba pipenon kami ka Facebook bat no phila ban ya connecting ban ya chatting tang ba wat om ngop hakum kini ki ba pinjot kaspa jong pi ki breu ki ba pinya kren ki la ban dei kita ki foreign ki ban kular pi de ki kitin jali jo ki ba kin ong ngan yarap ya pi kum ta kin penbe ya pi si hajar jing penbe te pri ban sian la pi ban kami ka Facebook pri ban sian ke Instagram ro pri ban sian hindrai la pim long ki basian kemut pinjot la don ki kes ki baja haki apa ori kasih jongi te kadai kata kurkom de ban sian hakani ka juk bom ta pi de ban sian te perlok kadang don sakawai ka topik ka bangam klip hani ngalayo ya kawai ka reply jong i wei i perlok i kwa ban tip ya kata i loki star ngasapet bah ka message ka ba i pha changa tengah kwa ban i pha batai yang aspang kita ki agriculture ki scheme mo bayo na po ka central government ibo poi tengah sale ya kata ka next video le se hakini ki singil la ban long la shai ne hakano ko por ka bangan yu ngan batai ka ne ngala dab ya kan ni ngala dab don ka jing thmu ngala dab pan khre ki tengah sale ya kata kan ka video jonga kala jerong ba kala pen boring ya pi le se le pim ya so tanat te to aku beli sibon nam ta kan ke jan miat ba menta